Khublei phi ki paralok kujor baroh kiba kyrchan ïa kane ka channel ka jong nga, nga ngeit ba phi don ha ka met kaba khooid ba khiah. Te paralok, mynta ka video ngin ïa peit ïa ki jingïawut jong ki phra ngut ki kyrtong MDC jong ka Voice of People Party kiba poi sha ka thong na Ri Lum Jaintia. Mynta ngin ïa peit na ka Mukhla Ummulong constituency. U Nehemiah Lamare, u nongjop jong ka Mukhla Ummulong constituency, u ïoh haduh 4049 vote. Katba u Jamshaphrang Pottham pat u ïoh 2981 vote. Candidate jong ka VPP u Suki Dawsam, u nongjop na ka Muthlong Sohkymphor constituency, u ïoh haduh 3154 vote. Ka candidate jong ka VPP ka Devi Paya Tongper, ka nongjop jong ka Narpuh constituency, ka ïoh 4014 vote. U candidate jong ka VPP u Da Emi Liam, u nongjop jong ka Shiliang Myntang constituency, u ïoh 3040 vote. Ka candidate jong ka VPP ka Layawan Khynriam, ka nongjop jong ka Mynso Nongjngi constituency, ka ïoh 3711 vote. Katba ïa u nongjop jong ka 18 Jowai constituency u Andrew Shullai, u ïoh 6234 vote. U Crescentus Sosngi, uba dei u nongjop jong ka Nongbah Mihmyntdu constituency, u ïoh haduh 3910 vote.